yang ini ke kubor ka bangan keren ka dei na ka menta jong phi ka ni ka por ka bamenta pilawat de ke juba pilawat yaki lat kelentin re haduk menta phi sa ka dum phim sngo tho komno ba phi phin le bat nge kwa ban ong phi ka ni ka sngi ba ni ka jing snap ka jong phi ka ni ka kubor kam dei ka bu shu jaran khat kam dei ka bu shulong ka long kom to phi i ka ni ka video namar bo blay kwa ban kren ni phi i ka ni ka video namar bo blay u kwa ban ya shem bat phi kwa ban kerkhui phi kwa ban penroi phi ban pelaj phi na ni ka jinge kwa an pelaj phi na ni ka jingale kwa an pelaj phi kan na ka pop bat ya ka ba phinyo pat ya ka jingkemen ya ka jingsuk ya ka jinghun ya ka jingtengan bat ya ka juba ha ka jingim ka jong phi mga sngo ka de ka ni bo blay u kwa shi sha ban kerkhui phi ha ka ni ka sngi dan na preng jofi ka ni ka por ka mata ka ba pinang snap ya ka ni ka khubor piong pastor mut ban kren ni ka e dan na preng jong phi thngan ma ka man sim ka jong phi thngan phi le ya ka to phi le ya ka to phi prasang da ka ni phi prasang da ka tai hanrei ka don bi ka jing thali ya po ka man sim ka jong phi smo bi kum ba pi thali ka ta ka don jong phi smo bi ka ta ka met jong em phi smo bi ba mtani e ta phi smo thali ba phi le jing sang ru phi smo thali phi le shaka party phi long thali phi shong haying phi long thali phi thia jing thia phi long thali bat ka ni ka jing thali em phi smo tho shu phin le kum no phi la dwai ru phi la le ka ni ka tai phi smo bit ba ka don ka jing thali ka man sim ka jong phi ba teng teng phi ong imat u blai dan sho mo ka jing im jong a ne man sim ba khoi ula mi ne na ka jing im ka jong a ba phi smo palat ya ka ta ka jing thali ko aban ong phi ka ni ka sngi ka ba man ta la da phi smo kum ta am ai ngu yo try ba ka ni ka jing thali ka jong phi ha ka ni ka sngi u try un pendap shisha da uhi da la dehi bala da pi trang da pi sliang da pi thngan ru pi lech e da pi dona kelenti sikin pi lech ka restaurant da pi thngan pi sliang pi lech ka jaka ba pi yo ban thiet ya ka ba ding ta kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka ta pi thngan ka man sim pin lech e ka kwa ba nong fi snap ni ka khubor kalenti ka dai ba pin lech oblai ba ding ta kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka ta ka khin ka jong blai ka ong tum ni ka khin ka jong blai ka terwa ya ka ni ka jing terwa ha phi ya ka ni ka sngi ba ka sngo ka ni ka jing terwa ka jong blai ya phi Kong ni kau jar ubasliang to wan shaki baruta ubam dan sbai wan to thiet bat bam wan ken to thiet ka wan bat ka dut klem sbai bat klem dor ka babel ka ong ni ublei ong kau jar kat ubasliang lada pisngo sliang shisha pisngo kumban yap no pisngo to khong ka ta ka jingim ka jong phi pisngo kalong thik um to ka khndo ka ba khamyo slap shu de ki post nam kala pat padang kala dan ka ta ka jingkat kala don shisha ken ka ta ka jing ter khong pisngo shisha ba ka donut jong phi kalong um ta utrai ong ka ni ka sngi kau jar ubasliang to wan shaki Ujisu ong ngalong mga kata ka wa ka ba im ka ba tut ka kwa ban puli ka ni ka sngi ka ba menta mamdan mano em bala ban yadai ba ka man sim ka jong phi kano kanom biang ni ka man sim ka jong phi ka bala ban biang em de tang ujisu bet tang u bala ban biang ni ka man sim ka jong phi kamar kani ka met ka jong phi em ka de ka bola thau blai ka don kam tang yu blai kam dan kam ka don kam tang yu jisu pading ta phi yo yu try kawan ka jing hun na ka man sim kawan ka jing tengan na ka man sim ujisu ongom ni te ka sngi ka ba khat do ka sngi ka ba kraw jong ka jing khawai niam ujisu la yeng bu la perta uda ong lada uno ru usngo sliang ai bo un wan hanga ba un di ru jaru banget hanga kumba ong ka jing tho ki wa ba im kin ya tut no na ka donut jang jisu ong jar kat ubasliang wan shanga ong ngalong mga kata ka uong wan bandi na nga lano no sngo sliang ai bon wan hanga ba un di ru ko abano fi ni ka sngi la ta fi sngo sliang nailet chika jaka dikia nailet chika jaka kabadi ki jingdi pen bu at ne ki jingdi ba pentengen ko abon ong ifi ka bam kanom la pentengen ifi kanu no ka cold drinks na ka hard drinks ka soft drinks kanu ki jingdi kinam la ban pentengen namar kamya dei ba kamen sim jong fi kini gi kamya dei namar kamen sim jong fi ka sliang kamya dei da kanu no ka jingbam ka babiang dei tang jisu mar ma ulong kata ka wa ka ba im ka ba tu bala da pi aila ba un to ya pi am omen sim jong jisu am un rung apo jong fi ne omen sim chris un rung apo jong fi ba ga men sim jong fi ka kata gan ba kwa kata gan ka ba nga angnot ba deng ta kwa ba nong fi
kaman sim ka batrang kaman sim ka sliang kaman sim ka bapat padang kaman sim ka batrkhong kadan kam tang ya ka bagani ka dan bala ban ai dei tang Jesus Christ bala ban ai kanong Samaria ka sliang kawan siya ka kon tong man lag sngi na ka pukri ra ka sim jo ka snow ba ya gane ka we baga snow pe thlio kalong thik mu ka pukri ka ba pe la the ka no ka pe ka lait no sharut nomor ba kam ya dei te ba kata kaman sim jo ka kawan na gane ka pukri kawan man tung nang ta bu jisu mau ka pong he ka nang ta u jisu kum ka pong u syong ang ta wangan ai mangai ka ni mi pa wan ni ka ka pandiem ni ka pung ka jong Jacob ban thangan si thangan ban sliang pa wan tong malagas ngi dai manga ka pung ngadan hang ni di na nga ba ding ta ba ka kala yo jisu ka jingim juga kala shu thngan kala shu hun kala shu dap kala shu biang kala shu kemen si shado kata bakal aklet no ya kata ka jinglong ka berim ka jongka namar kala yasham yo jisu kala yasham ya kata ka pung senan bakal yo bandi na bat kala yo ya kata ka jing thngan mana ko abin ong fi ni ka sngi ka mamantala da pimdan ka jaka le justang shanoru wan cha potternet ka jing kang ka potternet ka play na mda jong fi wan cha ka jing shikri ngidan ka jing shikri na ro ka sngi balang sngi sa jan sngi utrai ngi don arti ka jaka ka we spo hani hasor kan ka don stage po maulai nong kwar nang tahan Nongthymmai ngi don maulai nong kwar ka por khat we be gym step sa Nongthymmai ka por san be ji jami tapi dan cha boy rambong ki don hang to ka just nga por spo gym step tapi dan semelim pasngin engkong dan hang to man la nyaw ji la da pikwa bidan keleng sesora ni sejwa sido ngidon ye ka jaka shakri tala phim dan jaka lech ni shno la da phi snow ba phi thrang si chayu tra phila banwan snow ka ktien ga jongle mar ka ktien ka long sha ka ta ka bo jisu hi long ka ta ka ktien pa ka ta ka ktien ka de ga ka ba dei piang na ka man ta ka man sem ga jong fi nga ngai ha pio tngan ha pio hun phila ban yen phila ban ya phila ban trei phila ban kta phila ban yo si sha ya ka ta ka jing lai lut ya ka ta ken ka jing dap ka ba shlai ka ba karhai ha ga jing ga jong fi tadeng ta ko abno fi na ka sni ka jubab ka de ka ta phila yo try phila yo ya ka jing hun phila yo sunan ya ka ta ka ba phi da thrang phim tip teng phi thrang hin ka man sim ju phi kong na kwa jisu tadeng ta ka man sim ka jong phi ka thrang tang jisu tadeng ta wonom le kulmar ka jing jong phi phila kulmar phila le pop phila kumbakla manu bambakla borok babakla sudah manu bamduna borok baduna sudah tadeng ta kwa abno fi habi bakla wanum bakla syuk kan yang ni pat namar la pio yo jisu pila yo ya kata ka jingba ba pio yo tra pio ka jinghon ka amno pio yo ka jinghon ba pio ta ka jing tngadam pinda shakri ta ani pinda shakri shana do ka don kam dei syuk bo pendep rukom le kam dei syuk kata ka ba psu le tang ban le teneng ne ban pendep ta kam to kan yam ko rukom pinda shakri yo tra pin shakri sha yo tra how man see ba ka jing sha ngai ni dua ni ka por ka mamanta ngai utran ai fi ka bor bat kumba ngaktin ka jonglei ka ongma na kani ka lanong ka basan pusan izaya kani ka khot ka ba shpo ka ong na ba kumba uslap uhiar bat ka yor na beneng bat kam ju pai shate hinre ka ai ka kendo bat ka pen thleng bat ka pen sayaka bat ai sembai how to bet ukpu how bam kumta kan long kata ka ktien kabla mi no na kishintur jonga kanom pai sudah hanga henrei kan pendep ya kata ka banga snobha kan roi ru ha ka ba ngalapha ya ka opio ka ktien ka jonglei ka long thik kumba ka khndo ka thngan ka sliang ka don kam ya kata ka mar ka lapat pedang ka terkhong ka don kam ya ka kumta ka don hot jong fi ka don kam ya men sim ba khoi ba dia ka ka jong okay pada yang ta ko abanong fi kumba uslap uhap kumba uslap uhiar ka yor na beneng ka ha kam ju pai shate henrei ka ai ka khndo pa ka pen thleng ba ka pen sei ka pen thleng ka pen jam ya ka khndo ni ka pen long sei so ya ka khndo ba ka pen sei ya kita ki so jongka but I sembai how a bet ur ku ba bam padeng ta ba bet ru kata ka khndo namar ba kala yo ya kata ka sei kita ki so but na kata ka jing sei la yo ru ta ku ken ban bam banganget akan ka sngi pila yo uslap bada pila yo uslap ka khndo jong fi kala de na ka banta fin pediang si sho ya ka ktien ke jong blai fin bet yo ta sembai bada pila bet ta sembai pila bet fi pediang si sha ya ka ktien ke jong blai fin yo ru ku fin ba man la ka sngi
kumba u play sa ki Israel man lagas ni da kamanna kum ta fiok tien be man lagas ni ya ka baka man sim jafi kan hon be ini duai hang ni ka por menta try ngai ngo ime ko pa ni kon jeme ki shach ko ga tien as ngap ha ta try ndo menne mang try man khu ko rat kon ki jeme ki as ngo ga tien ki jeme kam ju phai su da de kan pendap ya ka ta ka ba me shem ngo bha me long me ka ta ka wa ka ba im ka ba toit me long me ko kon rat try ka jing hun ma ka jing thngan ya ki ni ki kon ki jong me try ka ju bap ka de ka de ba pi don kam ka man sim jo pi ko don kam tang yu jisu kam don kam ke eru la phim sung tho ngap sung tho if ga ni ka sngi u blay pa sung tho ong kam sim jo fi kam than ke kam sim jo fi kam sliang ke kam sim ga jong pi ka kwa tang yu jisu u jisu christ u bana nazareth ga duai ga de ko fi ga ni ka sngi pa pin yo lot da man sim ba ko ba ga jing pa sla o u try un the yo man sim ma pi o kan tu ka ta ka bor ga jim ga jong fi kan tu ka ta ka jing pa sla ga jim ga jong fi kan tu ka ta ka bor shi shana do menta kamen sim ka jong pi kan hun kan tengen kamen sim jong pi kan plo kan ram ban shakri utrai ban aingo pina mat si sha ka jingit ka bakat ka jingit pina sutu si sha ba play si sha ka ta ka kamat ka bagan jaman sim ba pi do I ka ta ka jingit ka jong play kat no bo I je pi kat no bo kwa ban le ba ka jingit ka jong pi o si sha try the si shu me ko pa ba ka do no jong di khon je me do menta ko try kinom tar khong shu try na do menta ko try oh shisha ko kun rat try kanom long shok ki kun rat try kata ka download ablay shisha ko kun rat try ka ba pat pedang re kan long ka download ko try oh shisha ka balapin thaleng da ka tien ka jong me kan long shisha kata ka download ka ba pensai ka ta ki sa di kon je begin say ru ta ki sa jong men sim na do men ta ka sgi ha ka kerteng u cheese Christ ngadwai hallelujah amen but amen try na ko fi ha sai shamela shek sgi bless you